Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Meghalaya Pradesh Mahila Congress kalapanlong da ka Jinghikai yathiet ha State Central Library banpen mi pisa na kapanta ka Jinghikai Halor ka Jingma jong Drok ha kishi Tylli ki Jaka ha Khasi ba Jaiñtia Hills. Habayekran mat President ka Meghalaya Pradesh Congress Committee uba Vincent H. Pala ulai thu bakathong ka bakidon kalong ban Leit pen sotho shakipat ba Halor ka Jingma jong Drok phamtam shaki khun samla ki balangop how new jingdi pen buat ulaban rap da ka baong baki khana school ru ki don benta lang ha ki ki jinglet ai Jinghikai jongki lingba ka jingyele kai bu pher uba pala ula banjur ru Halor ka jingdon kam habaya dei bat kini ki mar uloong baka seng kan yatray lang bat kinuki kan huon ban pendu jat yaw new jingdi pen buat ulapan ngo bakim dei ban le politik Halor kani kamat henrei ban yatray lang na ka benta ka jingba jong ka jila ulaban rapru da ka baong baka Congress kansalet chari lom garo Halor kani hakini ki banai banwan kanda awareness ke drugs ila plan ngin le haki chispa Tylli ki Jaka tegane ke jing tu jong ki mahila ban le gane ke de ban respond na ka banta bangin yo le kini ki program ngin le keleng kata ka jing tu jong ki namar ni kwa ban respond bang ba ki food fest jong ki bat pan donation keleng ngin la ban le ka awareness namar ni don kam ka pisa nam ta pe ki long kimi keleng kabai kali aga jok por pat in hap yo ki kena ki ban chat nam ta ki skit kin le ki program tingi don kam kan involve ka chingut te try ka bahai bangin yarap iwei namar kan ne ka de ka kam jong ka kam yap jong ka jai ben riu ni kum ka party ni sio ba nimla ban su keno ikiwei ni kwa ba niru ni trelang bat ki nong song kata hak cispa Tylli ki Jaka ngin le ka awareness bat ki seng beper ni trelang kenang ba at least pakan don ka impact ba ki biu jongi ki la ban yo ka Jinghikai dan ki la ban yo kata ka jing so thu hakanu berkom ban kiar no drugs namar ka penyap ki jing kesem ka penyap ki future ka penyap ki samla ka pendo jing kermen ikwa bangi di bendon jing kermen ni dan kalawai ka jai beriu jingi ka de ban kiu shikmat amde ban do nama ta ka jing kerni ka jing di bai ki paper kata ka jing tu jongi kane ka de ka jing sedang ndre ngimut na do Oktober hi ngin sedang in the big way ngin sa pendiam kir kom ka paper bengin le kane de ka wen ki item ka jing sedang nang ba ngin ya shikmat Chispa Tylli ki Jaka ka piong ka kentup ya ka Garo Hills ni ka datang hapo Khasi Jaiñtia Hills kene chispa ngin le spa tang hang ni ha Khasi Jaiñtia Garo Hills pat ngin le de kawai namar hang te ka kten ka sulit ka rukom ke le de kawai te kumba ngin le hang ni ha Garo Hills ngin le ka jo la plan ban le kata ni iru baga governments ka don ya ka to ka dream mission te nak leng jo ka seng pin ya trailang na embat kan ka dream mission ban nang plan chu ngin sepek namar ka jing sedang jongi wingi long ki bakloi ban istri bat kinu namang ta ka jing thu ka babha ngimong hang ne ban ngin le politics andre ni ban ni le pan bha ki jai ben riu ni ready ban istri bat kinu bat government namar ka government ka don kam ki pai ba ngiru ki don kam ki pai ba ha trailang kumbang ong bat kinong snong bat ki NGOs bat ki paper te ngin sa kat pangin nang ya chakmat ngin nang bha aga no ka kom ban la ban le ni ready ban istri lang bat nom ta ka jing bha jing gari bat ka jai ben riu dekan ni ka jing raise fund jong pi ka de betang na ka benda ban pedlong iki awareness program ni ban yarapat iki ni ki bala kerni ban kin bu hati awareness program hadin pat dengan lalik keleng ni ya tie up kidon hamni kadon ka foundation baki ni kala ya tie up lupa ban yarap sipun nimla re mo ni tie up sahabat kewe ka foundation te kene ka jing sedang ku boong da ka biang te ka ni yarap iki ka nomor ba ka jing menta ke ba kerni ka drugs kilabon re ka rehab center ka duna te ka tang la identify ni yarap kewe bat ni sepek kewe tu kan sekmat ni nang le susu ki activities ke bobon